Hakani ko video ko ba manta ka sengi ngan hikaya phi kumno ba phin extract ya ka compress file lani ka file ka ba phila zip kani hangni kadi ka file ka bangala ban zip lani ban compress mantangan persang ban extract eka phi ka jing e ka long kumni hangni ka long hakani ka dor namar ba nga don ya kani ka software jong ka WinRAR hoi ngadon sakawai pade badi jong ka 7 zip menjaj ba ngala bu nadu mensua ya kani ka software nga song tanat penun kami ka kumni tila danga extract ikani ka file ngan ong phi kanom extract namar balai ya katangan sa batai phi kat ba phi dang pe ikani ka video hangni ka ai ikani ka message bong no archives found kapan iba kumba ka file kamdon hakani ka bangala zip ki file ki ba ngala bu I kumba kimdon but hakaju rukom hi kadon ka por ka bada phi persang ban extract kumni kan ong ba ka file kala corrupt timantala nga page ka properties hangni mar khmat bat phi nga pani yakani ka banta jong ka properties ban page ya ka size ha ka jinglong jong ka longkat no bat ha ka size on disk kadi kan no kani ka pen kulmar jong mut yanga ha ki por ki bala dab banga mut ban extract ya ka file ka banga don kam ngamyo hadien anda ngala awat na ki video na po YouTube ban page ha kanu rukom ban extract bat lada nga persang ban solve kani ka problem tang dala de ngamla de da ka banga page ki video po YouTube ngala ba don kilat klenti ban extract kani ka file phiru phila ban le kumju hi lada kawi ka software kam trikam phi persang da kawi ka software namar ba haki por ki ba phi bun kam kan sayarap ya phi hangni anda ngala zoom phiru phi yo I ya ka ju hi kumba nga yo I ha ka screen ka size ka biang hangni ba ki file ki don tim tala danga persang ban extract biang da kani ka rukom henrei kabadon pat ikan ka kerteng jongka compress file kami kumju hi ke jingye ba kani ka file kamla ban extract ba omdon aa hakani ka file ani kamlap yak ban extract lara phikwa ikini ki software phishim na ka link bangal aya ka description khanang ba phinsuk ban download ban ya ka ba phiyai ka Google hangni ladang apply pat lani ban extract lengba jong kan ka software 7 zip kan long hakano ko rukom nganong phi kani gadi ka wi ka solution ka ba la ban extract kan ka file ai season page phi kumba ka folder kala mi bat nganong phi hoi ka long komta rei la phim type you password ka file kan nom long valid lani kam yo pura ya ki ba phi ban yo kam semut dia tangki file ki ba phila compress lengba kajing penon kam jong phi yo password lani da phi yo ya ki file ki bala bu password ki wei kam semut bong ba phi sem jing e ban extract ka shong ki software ki ba phi penon kam tekani hangni ka bangal ada ban extract phi yo I ba ki don lightly ki file ka wei ka de jong ka PowerPoint ka wei jong ka Word ka wei jong ka Excel tengala ai kerteng da ki to ki kerteng jong ki cartoon mentah ni ngan pen I pada phi ha ka ju ko kom no ban compress bat ka size sang ni phi kadon gijing pher hapring ka file ka bala compress bat ka ba phim pat compress te ki video ki ba hashwaru ngala hikai ka size ha kanu ko kom ki pher na pring jong gitu ki bala extract bat ki bom pat extract lani ki compress files bat ki uncompress files ki don gijing pher but hangdi ladang didit no ya kani ka file kani ka bangala compress narang persang ban compress kani pada mentah ngan
bu shaka archive mau ban add shaka archive jong kan ka anyat na ka 7 zip hakajo kur kom hikai phi kumno ba phin bu password kam shmot e ban ong ba ya borok ki file phi ban bu password ka long tang ki jai file ki balong sensitive ki ba phi mut pha ki paralog ki jong phi tang kita ki jai file phi ban ai password han ri ki jai file ngam tharai ba phin don kam ban ai password namar ba kanom sngo ya habdur namar ba kan shushim kai tang ka por ba lada jaba kerki kam lada klat password kanang shimjing e shibun henry shubu lada pidon ki documents ki ba phin submit sha ki nuk nuk ki jaka ki ba phi apply kam lani kino ki ba khamlong sensitive phila ban bu password ban haba phi sen phi ai lang password kanang ba kinla ban access ka file ka jong phi but matang ni lada nga click ok ka file ka compress but ya kani ka bal ada ban extract mane ngan delete no mentangan persang biang ban extract ya kani ka file ngan ya biang na ka software WinRAR lada nga klik biang extract here but extract hakani ka ju hi ka location dan ka destination jong ka ngamut banong kami kumju hi ya kani ka error message kamla ban extract handai dengan ya naka software 7-zip dan extract ya kani ka file kalong ngadon kam tang ban pendap yo password nang tas ai okay but ka file kan sa extract dementa kala ada ban extract ladang apej kini ki file mentangan delete biang saya kani way ke bangala ada ban compress but mentangin persang ban compress sa naka software WinRAR nah ban play ke tu nomor ba ladang shuyat right click kami but mentang ni wala dang ada ban play ru ladang right click kam don ka option ban ya shaka WinRAR lada phio ya ka option ban at shaka WinRAR ka bhapalan ri lada phimyo phi haban play ka to ka software but mentang ni ngan ya shaka WinRAR software ngan click add lani phi jet ya ka jaka ka bakadon ya ka file location kan penrit no ikani nomor ba kanom with kato ka file ka don haka picture la dangam bakla pi kat ba pi persang ban le kum kini ki jai kam kan yarap sibun ya pi ka por ka ba pi kerki kam bat mentang ni ngala yo ka to ka file nga klik add nang ta kan sa mi kani ka pop up window nang ta da pi ya ka advance option ka don ka jaka ka ba pin bu password hang ni ka don ini bantai bangla pro di basau ka tho hang ni set password pi klik hang ni phila ban bu password kani ngong pi phila ban compress lengba joko WinRAR ru lada phim kwa ban ai password phila ban le kata kloi ba henry ngapan ilang kumno ba phin bu password dai phin yo ya kani ka option kana ba phin dup suk hamba pi pe kani ka video kan long ka jing nong ka ba kraw om e tang ka video ka ba shupe bernia mentai kani ka file ngan delete no timentala nga persang ban extract ya ka naka ju hi ka software ka bangala compress kalong ngapan rap password kala mi kini ki file bat menta ngan persang ban delete no ya kan dapat ka bangala ada ban extract ngan persang ban extract sana ka software 7-zip hatu kalong ne ngan ong pi kalong haba kawi ka file haba ka kamdi ka file mo ngamut banong haba ka we ka software kam tri kam pi persang na kawi namar ba yo ka don ka jingduna ha ka to ka software ha ka por basna
ba kamla ban extract ya ki jat ki bala asna na kata ka pan te ka bahashibun la da phi persang da ki wei ki jat software ti ngakarmen ba phi tanat gan video wat let ban kersane ngi na ka por ku bleshibun